Kublai P. Baru, kini gilong ki kubor bamtekasi, Kajantia Coal Miner and Dealer Association JCMDA, kalayo jingkershan bun teliki NGO baki seng bhalang jengke East Jantia Hills District, halor ke jingdawa ban sedang biang ye ke kamti dawyong kat kumgarukom small on the ground scientific coal mining. Ka jingelang ke belalong ne ke sengi kala temu ban penkran ye ke jinge ki ba jinge teli ban pen ulong ya ke ni ke jingdawa. Ka association kala ong ba ka jinkang ya ka kamti deu yong kala ta jori ki hajar tali ki long yeng kham tam ki ba em da ka batrai shisngi bam shisngi kala kentu ka sarkar meghalaya ba ka JHADC ban pimna klo ya ka policy ban pintre kam ka small underground scientific napdeng ki seng ke bala ai jinkarshan ki kentup ya ka JSM KSU MPUF JSU JNC HYC HSYF HNYF EJHCSA, SWSEJH, TOSA, but FKJGPA. Nakaliang kajongi kumki seng bahalang mah meneng gilayo banisyong rengkat bat ki nongelam jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association. Hakani ka jingilang kami betang kawe kasul. Bangide banya teli banya snok tilang. Hapo ka jingilam jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association ka bolong kawe na ka seng ka balarim ha. Hapo ka Jaintia ka jongi ka balami syakmat nakipor nadu baka NGT ka kangyaw dawyong. Yang ikum kiseng bahalang ngi pa ka message ka basyai sa sarkar bawa dila kai ba ka jakpo jong pait ba buat pelong politik ya kini ke isu namar la bonsin ngilalap ka jingkular lang ba kini ke sarkar po ka jingilam jong ka NPP makira kular bakin play de yang hadin riu benai kendai benai hendai i ba kini ka sa tang ha ka jingkran hendai oj ngimla ru bang krem dai kublai ya ka sarkar mah ngi i ki dakishin ki ba ka sarkar kala tre hendai ke baka sarkar ka wanra ya kata open cast ke banging ngimla ban pediang kumbang asyat ong baka open cast mining kalong kumusyeng ngila ban jelia lene ban smah hendai ngimla ban nguit tangi ko baka sarkar kan wanra da kita ki polisi ki balong kum ki claim ki pasok baki pait ba kin la ban nguit ban bam baka baar ka message ngakwa ban pha syakinong song snong jong ka resign tia kamtam bangim de ban long emotional ya kene ke isu namar kene ke isu kamde ke isu bangin la ban yat ka jing snow ka jongi ni snow tho ya ka jing kan ya ka jing siang ka jong pait ba kene la khat arsnem ngi la yaisha tengi na kaliang ki kenhun ki badan po ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association ngi pha ka message ka bakliar sa ki pait ba bakim de ban sha elam bakala kim de ban long emotional lamar kene ka kam de yong ka jongi ban sinaya ka policy kam de ka kam ka basu namar nging ngi snow tho ya ka jing namar tangha kamshong tangha ka sarkar jela namara dangi phai sa ka judgment jong ka Supreme Court arjar ka kendai kene ka issue jong ka dewyong ka hap po ka central government bawat la ka sarkar jela kala pediang kene ka mining ka bengila pengkre na kaliang jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association henrengi dan kampat ya ka approval jong ka central government te katahi ka message bangi kwa ban pha sa pai ba bawat sya elam bakla wat sting ka jing mujing perkhat kumba philayami hakato karali kan new tarik ke baka Jaintia Coal Miner Dealer Association kala pelong ya syabat ngi kum ka association kenang balang baka jingi terli ngin la ban job ngiting bayo dese ka don ke but ke ba shalendet ka bakwa ban pentrot ya kene ka jingi ki ka jongi da ka ba penpai ngiyo i mang hapan keren ni ka jing shisha haden ka to karali ka bangila pelong hapo cleariat mah karali ka bahe ba ngila ban ong ka we ka jingi ki ka bahe ba hapo Jaintia Hills ni ki don ki brew ki bala form ki action ki baper hendai ngim don ban ong yiki hendai tang kawe ngi kwa bangin wan ha kawe ka shatri kenang baka sur kan long tang kawe kenang baka no milam bakla ya ka sarkar lene yo pai ba kenang baka sarkar kan i ya ka jingi teli ka jong hendai ladang don ya ka jingi pai ya pra ka sarkar kan nom simkhia ya kini ki jing dawa ka jongi tangi appeal show pai ba bas no bahaya syabat ni wanum long emotional wanum ha ngi snow tho mahadu kan no kamensem ka khluit kamensem ka ing namar khat arsnem ngila sya tngan hendai ka bangis no tho kalong bangi dan kamban ya sya ta kawe ka message sa kawe ka message ni kwa ban phai ka sarkar balle hapo kan ni ka lai banai yo baka ding kan kelang namar hadin kan ni ka lai banai ngi na kaliang ka association ru ngimla shu ban telekam yo pait ba tangiteng bah ka jing khan ha ka jing sliang ha ka jing bitar upai ba yo bon shim ya ka anya kti telada ka ne ka sarkar ka it ya ka shongshuk
songsai hapo ka jela ka jongi le hapo ka ni ka lai banai namar menta kadang sa se shibnai telada ka sarkar kam le hapo ka ni ka lai banai ngi onge ka sarkar long ka bala khre ban mat ke jingi ki batang ngin nu me ki shu hapo jual ne po kleriat henrengin wan be direct ban turpuk hapo shlong le ne sekretariat kani ka de ke message ka bakler kam tam chau chief minister bran borom jongi